Explore Kapatisi TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ka District Water Sanitation Mission Jal Jeevan Mission ka Tanat PHE ka Mokrat Division ringkat ka Jingleh Trelang bat ka Swkh Bharat Mission lembat ka Meghalaya State Rural Livelihood Society Southwest Khasiels District haka pratrek unailar arja pesan kilapan sedang ya ka Ïalap pajba ya ka har-ghar tirangga bat ka har-ghar swachhata campaign kapan sedang naduk ka pratrek unailar haduk ka khat santrek unailar arja pesan ka jingtmu jo ka campaign ka long ban pensutho syabaro kinong Shnong bagi deban long ki balek Khuid suba ya ki saudong saukun kamariang hakani ka skiu video jong ka mau kruat sian di blog uba ai laurnyang u lalong kumkongsan haringkat ka jingdon lang u executive engineer katnat PHE mau kruat division uba ki nong pasau bat kiwi kabasdang jong kane ka Ïalap pajba jong ka jing sarong Khuid bat ka jingroi jingpa nakular bangandon kabentang kabarat pa kane ka jing persyang jonga kanlong kasim jam kabaklain ke India kaba kanurin jongka kalong alor ka jing Khuid jing suba nakular ba nan benlong ya ka jing Khuid bat ka kamram jonga ngan yada yaki korum giyeng butok giyeng bupom da kajing IT lut bat kajing long basisya nang ba om tang kajing kasem jonga Rei ka imlang salang jonga Wat kabi jonga Wat penleno yakni ka kabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta philaban yo hagador lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka tang kata ka wei ka sopti ka de ka wei ka design tang na ka benta jongpi wan jet nok loi na molai moro bat na mot pran po no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra